Te ka Varka, ka tang shu ïohi ba i Daria i la suk ka mynsiem, ka leit noh sha ïing la jong. Namar ba ma ka ruh ka tieng ïa u baieit ba ïoh un dom ïa ka ba ka slem ban poi ïing. Saba ka khlem ïathuh lypa ruh ïa u ba ka leit peit ïa i Daria. Bad ba kam kwah hi ruh ba un tip ba ka leit peit ïa i Daria. Kumta ynda ka la poi ha ïing, ka la kren jai jai bha ïa u baieit la jong, khnang ba un ym dom ïa ka ba ka slem ban poi ïing. Te ynda ka la rung ha ïing ka ïohi ba u dang shet jingshet. Te ma u ruh u khlem kylli ei ei hi re ïa ka ba ka wan ne ei ne ei ruh. Ka tang shu rung ha ïing ka ong ïa u, "Hai ieit, phi dang leh aïu?" Te ma u ruh u jubab beit ïa ka, "Nga dang shet jingshet bad nga mut ban pynshet sha noh ïa phi. Phi la thngan em?" Te ma ka ruh ka ong, "Hooid kein, nga la thngan." Te hadien pat ka leit ban buh jylliew jaiñ ïa lade. Te katba ka dang dep buh jylliew jaiñ te u la khot noh hi ïa ka shiphang. U ong ïa ka, "Ale ngin ïa dih sha lang noh," namar ba ka la khluit. Te ka Varka ruh ka leit sha kamra shet jah bad ki ïa dih sha lang noh ha kata ka por. Katba ka la na pat de, ka tang shu wan na jaka trei, kam neh shong shuh ha ïing lade. Ka la kyndeh ka mynsiem tang ban ïoh ban kren phone noh ïa u kpa jong i Daria, khnang ban ïoh ban leit sah noh bad u. Bad mar ïa poi ha ïing hi ka la phone ïa u bad ka leh mynleh ban kylli shaphang i Daria ynda ka la kren ïa kata ka phone. Mar ïa kren ka ong ïa u, "I Daria i la long kumno?" Te u kpa i Daria ruh u ong ïa ka, "I la biang hi mynta te, i la long normal biang imat kum mynshuwa." Nangta ka ong de ïa u, "Te phim kwah re ïa nga ba ngan wan shatu ban sah bad i Daria, khnang ba phin ïoh kein ban leit jingleit ma phi?" Te u kpa jong i Daria pat de u ong ïa ka, "Em em, ym lei lei, nai wan re ma phi. Mynta i la don da iwei te i briew iba shait ban wan peit ïa i Daria man ka por, iba la tbit bha hi ruh ban ai jingïeit ïa ki khynnah kiba long kum i Daria kein. Bad naduh ba wan ma i hi ruh i Daria i la kham long jai jai ka mynsiem, i la kham pher bha ka jinglong. Hynrei te la jynjar hi kein." Te ka Lana ruh mar shu ïohsngew ba u ong kumta, ka bynrap ktien noh ïa u da kaba ka ong, "O, ta te la best palat hi kein. I Daria ruh tang katno i la palei biang ka mynsiem kum mynshuwa ba dang don i kmie." Te u kpa jong i Daria ruh u ong, "Hooid kein Lana, nga ruh nga kyrmen kumta hi." Te ka Lana pat de kam sngew kwah shuh ban kren slem ïa u, namar ba ka la sngew mong ka mynsiem ba u ïathuh shaphang kata kawei ka briew kaba wan ïarap ïa i Daria. Kumta ka ong ïa u, "Okay kata, ngin sa ïa kren phone pat mo, ngan trei kam noh shuwa mynta." Te ma u ruh u ong, "Hooid, to kata, ngin sa ïa phone." Te ka Lana pat de mar ïa kot kata ka phone jong u, ka la shu lun thaw lut ïa ki tiar ki tar sha madan. Namar ba ka la sngew bitar ïa lade ba u don da kawei ka kynthei kaba peit ïa i Daria ha ïing. Namar ha jingpyrkhat ka Lana, ka pyrkhat ba ma ka kein ka dei ban long trai ha ïing jong u. Te na kata ka daw ka la shu bitar ha la ïing marwei marwei, namar ba ka ïeit palat ïa u kpa jong i Daria. Na kata ka daw ka bishni bha ban tip ïa u ba u don bad ka kynthei. Te ha kawei ka sngi u kpa jong i Daria, ynda ka Varika ka la wan biang ha ïing jong u, u leh bariah bha ïa ka, namar ba u ïohi ba i khun jong u i ïoh mynsiem ynda wan ma ka. Bad i kham long jai jai hi ruh ïa u lada u kren kaei kaei. Kumta mar ïa wan ka Varika, u la da tyrwa sha, tyrwa coffee ei ei ïa ka. Bad hadien ba ki la ïa shong kai katto katne por, te ki la ïa dih coffee lang baroh arngut. Te katba ki dang ïa dih coffee hangta ha kamra shet jah, ka Varika ka la kylli na u shaphang i Daria. Bad ka ong ïa u, "Kumno i Daria i long mynne mynmiet?" Te u kpa jong i Daria ruh u ong, "Nga tharai im lei lei shuh phi haba i la ïohthiah beit te baroh shi miet." Nangta de ka Varika ka kylli shuh shuh, ka ong ïa u, "Ka mut phi shu tharai kumta, phi khlem kren kein ïa i hadien ba nga la leit ma nga?" Te uta u kpa jong i Daria u ong ïa ka, nga kren hi mar ïaleit ma phi ruh, nga la kren biang ïa i. Te ka ong pat ïa u, balei ba dei ba i shu tharai kumta, kum bym kwah ban kren ïa i, sngew kumba im dei i khun jong phi. Peit shane bah, ka ong ïa u, itu i khun jong phi em, i donkam te ïa ka jingïeit jong phi kum u kpa. Namar kata ka daw pyrshang ïa lade ban pynjan bad i khun, pyrshang ban leh jan ïa i, khnang ba in ïoh jingïeit biang sa shisien na phi kum u kpa. I donkam te ïa ka jingïeit na phi. Katto i la isih ïa phi te, phi donkam em phi ruh kum u kpa ban ai jingïeit ïa i khun? Te uta u kpa pat de u kren dom pynban ïa ka. U ong ïa ka, hei kong, ym da donkam than phi ba phin batai stad ma phi ïa kata. Nga la sngewthuh ma nga kum u kpa kumno ngan leh ïa la i jong i khun. Te ha kata ka por ka Verika pat de ka ong ïa u, okay, so sorry kata ba nga la batai stad ïa phi, ka dei hi ruh kata. Te ka ong shuh shuh ïa u, to ngan leit noh sha kamra jong i Daria, ngan leit peit noh ïa i. Te ka kiew noh sha jrong namar ba ka ïing ka long ar mala. Te ka leit noh sha kamra jong i Daria bad ka plie ïa ka kamra, ka khot ïa i Daria. Tang ba i Daria pat de im thied satia ïa ka. Bad ka rung hapoh kamra namar ka pyrkhat ba in shong biang ha kyndong kumba i shu shong man ka por. Te ka leit wad lut sha ki jaka kyndong baroh, tang ba im don hi re. Te ha kata ka por ka Verika ka la lyngngoh ba im don ha ïing, ka la leit wad lut sha kamra sum, sha baroh ki kamra jong ka ïing, tang ba kam shym la ïohi ïa i Daria. Hangta ka sdang ban sngewthuh ba imat i Daria im don shuh ha ïing. Te ka leit pyrta noh ïa u Andre ba dei u kpa jong i Daria. Bad ha kata ka por namar ba ka Verika ka la sngew kyndit palat ba im don ïa i Daria ha ïing, te ka la pyrta ïa u kpa jong i Daria da ka kyrteng. Ka la khot ïa u, Andre, Andre, to wan seh shane, i Daria im don shuh re sha ïing. Te u kpa jong i Daria pat de um ïohsngew ha kata ka por namar ba u la don shabar, u la mut ban leit trei noh. Te hadien pat ka pyrta shi pyrta, te ka ïohsngew ba ym don ba thie. Te ka Verika ka leit noh shapoh bad ka leit sha phyllaw. Ynda ka la poi sha baranda ka la pyrta ïa u Andre ruh, u khlem thie satia. Te ka leit noh hajan jong kata ka kali kaba u mut ban mih. Te ynda ka leit hajan ka shu mareh ba leit beh ïa u namar ba ka tieng ba ïoh un lap ba leit. Te ynda la poi hangta ka la ïathuh ïa u, ka ong, Andre, i Daria im don shuh ha ïing. Te ha kata ka por u Andre u la sangeh noh ka kali namar ba u la dep stad ban leit jingleit, ban leit sha jaka trei. Te ha kata ka por u Andre u ong ïa ka Verika, i don, khie leit peit biang sha kamra sum, ïoh i dang sum ne shano shano sha baranda ruh, shatu sha lyndet jong ka ïing. Ka Verika pat de ka ong, em, nga la dep peit lut, nga dep peit bha, tang ba ngam ïohi hi re, nga dep check lut baroh ki kamra, tang ba im don hi re i Daria. Te ha kata ka por uta u kpa u la sdang ban lam wir bad u la rung biang ha ïing ban leit wad hi da lade ïa i. Te ynda u la poi ha kamra jong i, u lap shisha ba im don shuh ha ïing. Kumta ki la ïakhoh reh sa ka leit wad ïa i. Bad mar kumta hi ki la ïa mih noh na ïing da ka kali ba leit wad ïa i Daria. Te uta u kpa jong i u ong ïa ka Verika, shano ken ngin ïa leit wad ïa i, nga te nga la lyngngoh, ngam sngewnang shuh da kumno. Te ka Verika ka ai idea ïa u, ka ong, ïa ngin ïa leit direct beit sha lum jingtep. Namar ba nga tharai in don beit hi shatu. Namar itu i khun jong phi im ngeit de ba i mei jong i im lah shuh ban wan phai bad i. I pyrkhat beit ba ngi shu thok te kaei kaba jia ha ka jingim jong u. I pyrkhat beit ba ngi shu thok te kaei kaba jia ha ka jingim jong i, ka jingduh noh jong i ïa la ka kmie. I pyrkhat ba ngi shu leh mynleh ma ngi. Te uta u kpa ruh u la sngew mynjur hi ïa kata ka jingong jong ka Verika. Kumta ki la ïa mih wut baroh arngut ban leit wad ïa i sha lum jingtep. Te katba ki dang ïa shong hangta ha kali, ka Lana ka la phone ïa u kpa jong i Daria ha kata ka por. Te ma u ruh u la thait ban peit ïa ka Lana namar ba kam tip ei ei. Sa ba u don ruh bad kaba ryngkaw u shu salia ban kren. Sa ba dei ruh ba ki dang lamwir ban wad ïa i Daria ruh. Tang ba ym banse pat u peit la ka Peki ïa ka Lana. Te ynda ka la kren ka ong ïa u, shibit ngin ïa leit bam shatu ba ong shisien em. Te u kpa jong i Daria pat de u ong ïa ka Lana, so sorry Lana, ngam lait shu rem mynta ka sngi. Te ka Lana ka ong ïa u, balei ko kumta? Te u kpa jong i Daria u ong ïa ka, ba im don shuh i Daria ha ïing, ngam tip shano i la leit. Mynta ngi dang mih na ïing ban leit wad ïa i. Te ka Lana ruh ha kata ka por ka la kyndit mar shu ong kumta. Ka ong ïa u, ani, shaei i leit kumta? Te u kpa jong i Daria u ong ïa ka, ngam tip kein, te ka daw ngi dang leit wad mynta. Te buh shuwa phi, sa ïa phone pat. Te u buh noh kata ka phone.